Ukpa bakhuj pu bliu bakhat saw, ula penmi ya ka jing duai ban bu jing tmu na ka benta uni ubenai jemang. Bat ula khot lawer ya baro ki paj runget Catholic, bakin duai na ka benta ki briu shitulup ka perthai, ba kinom du ja ban bam. Ukpa bakhuj ula bu ya ka ni ka jing tmu na marba, da ki million ngut ki men ki para jongi ki mad ya ka jing duk jing kerdu. Hendrai bun pat ki ba bradru ya ka bam kasa. Upu beliau ula kentujur ya ki pai runget Catholic setelah kaperthai banyak snok tilang bad u hauni ubenai banduai na kabenta ki men ki para jongi ki bam yo ya ka bam kasa kenang ba lengba ki jing duai jongi kin yo ya ki lat jing rap bakin yo ban pendap ya la ka jong ka kpo ha ka jing duai jong u upup ula penpau ya ka jing sngosi badaki million ngut ki para breu ki dang mat ya ka jing thangan da ka bapen pau ya ka jing sngosi ba shibun ki jing bam ki sha pensap hakimi jongi upu blio ula duai ba utrai un pen km yangi ya ka jing sngoth ka ba thamai bangin nang ai khublei na ka benta man la ka jing bam ka bangi bam ban bam kat ban biang banya sam lam da ka jing kemen bat ban sumar ya ki so jong ka khendo kum ka jing rap ki bawan na ublei ka bala benta na ka benta ya baro tang nakabenta ki katu katni. Ula duai ru bau Jisu un yarap yangi bangin la pan penkela ya ka rukom bam ka ba para bor ngiju perkhat tang yalade syaka jingya teli bat jingya rap para breu lengba kisnong ki thau bat ki jingya lang ki ban kentiu bat yarap ya ki badon kamtam ha ka imlang sa lang bat hasnong hathau. Mami ubala pha ya ukhon ba marwe syakani ka perthai u Jisu. Mami ubala kedia ya ukpu na ka benta ka jingim jo ka perthai baro ka we. Ukpa ba khut ula duai. Tu ai hangi ya ka mensim ka bathamai, ka bathangan ya ka hok bat sliang ya ka jinglong shipara ha kani ka perthai ka bangi im. Ukpa ba khut ula penkut da ka ba uduai. Wat ai ba unuru unsya kentaj na kamit bam, bat ai ba mensim ba khu jong me un hikayangi ban yoi ya ka jing bam kum ka jing bam tang ban pen kedang, hendrai kum kadak jong ka jing it bat ka jingya yo ban talang. Amen. Kat kum ka jing wat benya jong ka World Food Program arhajar arpun riu. Lais pa khat pra million ngut ki briu kin mat ya ka jing kerdu bam lani wat ki jinglong jingman ki ba kham sneu ha uni usnam kani ka agency ka maham ba ka jingya kan at ha Middle East kala ban penlong yasa saupusan million ngut ki briu ban mat ya ka jing thangan ka bajur shwa ka shiteng snam jong uni usnam arhajar arpun riu u Padar Cristobal Fones ulaong ba ka jingbu jing thmu jong ukpa ba khut banduai na ka benta ki bathangan ka long ka bakong san hadu kata katei ka jing thmu ulaong kami na ka do nut jong ukpa ba khut ka penmong jur ya u babun e ki breu ha ka perthai kimla ban yo ya ka badan kam tam bat ka balong shi benta jong ka jinglong breu kata ka bam Dei nakani kadau ba ukerpat ya baro ba kinom long ki bale menti hendrei ban shim ya ki sin jam ki pas kem ningkong da ki jingduai bat hadin da ki kam jingarap bat jingya teli bat ki weide tungin ya snok tilang bat ukpa ba khoj banduai nak benta ki breu ki bam yo lat ban yo ya ka bam ba ublei uba ai hangi ya kani ka perthai da ka jingit un pendap kerhai ya ki jingdon kam jongki Ginduai ru ba ublei un ai bor yangi bangin la ban kener ya kiti jingerap shikitu ki badan kam tam hasnong hathau jongi ba makiru kin yo amat lem ya kata ka jingbam kabala ban pendap bat pentingan yaki